Khublei shibun ïa phi ki paralok baroh kiba ju sngewtynnat ban peit bad ban sngap ïa ki jingïathuhkhana lyngba kane ka channel. Hangne nga don ïa ka jingïathuhkhana shaphang ka duitara ksiar ka bynta kaba ar. La ong ka jingïathuhkhana, ha kawei ka sngi, ha kaba kita ki hynmen jong ka ki dang leit beh mrad, kata ka khun syiem ka la shong thait ha baranda. Kawei ka tymmen ka la wan rung ha phyllaw ïing bad ka la pan um khyndiat ban dih. Ka la shong ïathuhkhana mlien bad kata ka khun syiem. Ka la ïaroh ïa ka jingbhabriew jong ka bad ïa ka jingitynnat jong kata ka ïing. Pleng, phi itynnat ïa ka ïing jong ngi? La kylli ka khun syiem. Baroh la biang na dong sha dong, la kem ktien ka tymmen, hynrei dang duna sa ar tylli. Kiei kita, Meirat? La kylli pynkloi ka khun syiem. Kawei, la ong kata ka tymmen, ka dei ka duitara ksiar kaba phi tang shu ong tem, ka la tem hi har rukom ki sur jingrwai, bad kawei pat ka dei ka sim kren briew. Haba rwai ma ka, ki sim baroh ki wan hajan bad ki ïarwai lang. Lada phi don sa kine, phin ym sngew kynjah shuh. Ka khun syiem ka la kylli bniah, kumno bad nangno ban ïoh ïa kita? Phi dei ban ïaid, la ong ka tymmen, na katai ka lynti kaba leit poi sha ri India. Bad phi dei ban leit beit 20 sngi lynti khlem lad sha ka diang ne sha ka mon. Kat ïa u briew uba phi ïakynduh, nyngkong sa kylli bad un pynkdew ïa phi. Bad ka la leit noh artat. Ka khun syiem ka la shu shong pyrkhat marwei. Bad haba kita ki hynmen ki la wan phai janmiet, ki la shem ba ka para jong ki ka i khia jingmut shibun. Ki la ïakylli bad ïaiban ïa ka ba kan ïathuh ha ki kaei kaba pynkhuslai jingmut ïa ka. Ynda ki la ïaiban eh, ka la ïathuh baroh kaba la ong kata ka tymmen. U hynmen rangbah u rkhie, o, sa kum ïa kata ruh, u la ong, wat khuslai hep, lashai dang step ngan mih ban leit wad haduh ban da ïoh pynhun ïa ka jingkwah jong phi. Dang step uta u hynmen rangbah u la khreh bad uta uwei ruh u nang ïarap lem. Hynrei haba u nang mih, ka khang ïa u ban leit. Bah, ka la ong, pep noh seh, ngan leh kumno lada jia ei ei ïa phi ha lynti? Koit hep, wat tieng, u la ong, ym lei lei, don U Blei hi uba sumar. Hynrei ba phin dup sngewshngaiñ, heh kane ka waitlam, wah ha kamra jong phi. Haba ka phyrnai ka mut ba nga suk, hynrei lada ka sarang, em, tang ba ym lei lei. Koit hep, ngan wan kloi bad ngan wanrah ïa ki jingkwah jong phi. U mih soit. Uta u khun syiem u la leit la ka leit, bad hadien 20 sngi u la lap ïa uwei u pukir tymmen uba shong harud lynti ha trai jong kawei ka ding bah. U la leit sha u, bad ynda u la nguh arti, u la ong, nga la wan khnang naduh lynti jngai ban wan kylli ha phi kumno ban shem ïa ka duitara ksiar bad ïa ka sim kren briew. A ko khun, la ong u pukir, ka dei ka kam kaba eh bad kaba ma shibun, hynrei nga kloi ban ïarap ïa phi lada phi thmu shisha ban leit wad. Nga la kut jingmut skhem, la ong u khun syiem, bad ngan leit phai noh katba ym pat ïoh. Nyuma, la ong u pukir, heh une u luta, ynda phi la kiew biang halor u kulai, shad tyngeh ïa u ba un tyllun ha khmat jong phi, bad bud thiaw thiaw ïa u. Haba un sangeh ha kjat lum, hiar noh na u kulai, ïeh noh ïa u hangta. Un sa ap haduh ba phin da wan phai biang. Bad kiew beit sak sak ïa ka lynti kaban ïalam sha kliar lum. Katba phi nang kiew, phin ïohsngew ïa ka jinglynñiar bad ki jingjyllaw ba sngewshyrkhei ki ban pynkhaw eit ïa phi, bad phin dup kylla dien. Hynrei wat phai dien, Namar phi tang shu leh kumta, ma phi bad u kulai jong phi phin sa kylla mawpyllon. Sa tang kumta ruh, la ong u khun syiem, u la nguh biang ïa u pukir, u la kiew ha la u kulai, u la pyntyllun ïa uta u luta, bad u la bud dien ïa uta u kulai. Uta u luta u la sangeh ha kjat lum. Katba ong u pukir, u khun syiem u la hiar na uta u kulai, u la ïeh noh ïa u hangta, bad u la kiew sak sak ïa u lum. Katba u nang kiew artet, u la ïohi ba kata ka lynti bad ka diang bad ka mon ka dap da ki mawpyllon suda. Hangta u la sngew sa ïa ki jinglynñiar bad ki sur kiba pyrta shla, bym pynïap, bym pynïap ïa u. U sngew kumba don shisha kiba wan beh nadien ban bym ïap ïa u. U la kan ïap kan im ban ïaid la ka ïaid, hynrei um banse khlem da kylla dien, bad mar kumta ma u bad u kulai jong u ki la kylla mawpyllon dong li dong. Khublei shibun ïa phi ki paralok baroh, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video ka bynta kaba lai.